Ka Sur U Nong Mawlai kilapan paru ba kimdan kanu kecing pyrshah iki pulit kiban pyndep ya kam kejengki bante alakam ya ka songsuk songsengan ha ka sinong Mawlai hi borokwe ha ka ju opor hadien ba sarkar cela kaladep ban penbena ba skul kin pleno nadu ka sitare gunailur ka Sur U Nong Mawlai kilapan pau ba kidon kamru iki pulit ba penyai kali Tingi kuat ban pyrshah nak kalian jong Sur U Nong Mawlai ba ni ngimdan kanu kecing pyrshah ya ki pulit trafik ya kini ki pulit ki ban sib kies ha ki snong ki thau ada don kies repair snong ki thau ni don kami ki pulit ina kalian kejungi don kecing pyrshah ni welcome ya ki pulit mo bat kumjuru ya ki police traffic group bat kumjuru ya kini ki service station gitu ru mo ki kali building wala da don ki jingplu iya ngi tairu ba nak kalian kejungi ngimdan jing pyrshah ya kalau kata bentah di nomor bagi skul kelas sedang mentah tinggi semua ba nak kalian kejungi ni don kami ya ki pulit ban peniat ya ka trafik mo ban pet ya ki kisis ki repair ada kisnong ya bendu mo kindiat ini kita yo belada pro kisdon kisnong ki ba mat kita kicik yo kem ya kinong di drugs de ki snong kita ki ko ban ID ki pulit ki kentat ki ong ba kadon ka jikang nak kalian ki pak ba Sur U Nong Mawlai nak kalian kejungi pun kinong melam jong ke Sur U Nong Mawlai ngimdan jingkang halor kata bentah tinggi periang ya gini ki berkhot kenapa kalau bayar nanti ada jing periang kam snong kau tahu bok kas snong Mawlai jong